kadonut ka baslur kam kenran din wat hapding jong ki jing syak kan tho kadonut ka baslur kam kenran din wat hapding ki jing syak le ben kadonut ka baslur kam kenran din wat hapding ki kenjri ki bakhum kadonut ka baslur kam kenran din wat hapding jong kita ka yang bendi ka bala set kut ki kadonut ka baslur kam kenran din wat haba ki don ki jing maham ki don ki jing penting put smi ta preng jong ki jing person ki bangai ki baslur lani ki kristan ki baslur kata kadai ka mat preng ka jing play jimut na kani ka ktien ki jong play ki kam ki apostol ko lonong ka basan ka khot ka bakhan nyo ter hadu ka ba saw ku a ka long tang kum ka jing tho khana ka ba ka ei ka bala ja ha ka ktien ki jong play bat ki don pat san saw tu li ki jing kai na kani ka jing tho khana haba ka balang kelas dang bat ka jing lemti jong ki bangai kham tam ki apostol ki singi ki bamenchwa kila ya mat ya kini ke jingja kini ke jingja ke basisha ke ba ka bible kala bu ya ke record bat hapreng ke jai lemti jong kini ki apostles kila mat shibun ke jingjen jar ke jingem ke jongki ba ka wain preng ke record pang ke jing sha shitom ke jing sha leben jong kini apostol ke kala nong ka san ke record ke ba khat nyo ter de na do ke record chakmat ni pinyo i ba ka balang hi bro ko wei ka sedang ban sha shitom ki apostol ki syak beleben ki apostol ki syak penchitom naka benta ke kerteng ke jong Kristus ka sedang nang ni ta ka daw poi ha ka lenong ka nyo bisi i ba u Stefan ru usya ya ka ben temau nang ta ka balang nang syak beleben chu haki we ki benta lemba ka jong penchitom ben lemba ki breu ki bang yo i ha ka ni ka ktien ke jong blay ke jing tho jong ni ki kam ke apostol ti kani ka benta ka bang kwa ban pinken mau biang yang ni ban yo jing kai biang sa sien ngeni biang shakani ke story ke jong kala bi puli ke ni ke khot ka ba khat nyo ter hado saw puar pinyo ya ki jing tho khana la ni ki jing kai ru kum ju ki ba hikai kum no kum ki bang nyai ni de ban im kum kita ki baslur ha ka perthei ka ba kum ka ni ka bang im benta ni phai biang khandat lek shak ai ka bala ya lemti ni ki apostles hadin mo jisu la yap no ni jisu la yap la tep pat ula mipan ni ha ka sngi la ni ha ka dien ke slide li ki sngi bala tep ula mipat na ke jinyam bat abo ula mipat ula don ba ki sunran ke jong u ula mi pa ha ki kile yo i yo jisu christ bat hadin jokata ula li kino shabneng nado bu jisu la li kino shabneng kini ki apostles kini ki sunran ki jisu christ ki sedang ban lek na ka we ke jaka shaka we ke jaka ban yai ya lap ya u christ jisu bat ka bang sungtunat bah ba ke jinglap ke jongki kadai be chapang jisu christ ubala yap bat ubala mipat bat ubala shashitom na ka benta jong kita ki bangai kata kadi ka ba ki apostles ba kumjo apol kumjo we yalap ha ke jinglap ke jongki takadang ngajupin kin mau ya ka balang ban num klet ya kini ka we baka we na pedeng ki kam ke jongi kum ka balang kalong ban ya yalap yu Kristus Yesus kata kadai ni khot ya ka kata ka thong pedeng la ka mat pedeng ka jingem kristan ka jingem jo ka balang kalong ban ya yalap ban ya thu ban ya pen bana ya u Kristus Yesus kum bale gini ki apostol menchwa kila yalap na ka we ka jaka sha ka we ka jaka ki hikai ya ki bange ki hikai ya ki brio baro bat kita ki bampat ngai kum ju bikin one show Kristus Yesus bat bakin yai ne how Kristus Yesus ubau try jong ka jingem ka jongki ba pedeng jong ni ke jingalap ka bon ke jong ki apostles kade gini ke jing thu khana ka la ye thu long ba hadin ba gila ya la ye alap ya ktin ke jong blay la ye thu ru ba kila pen khia i ki bapang kila pen pe i ki bamala ki ba ko ki ba don shibun ki jing jar ki jong ki jing ye nak ta pade ke jing don ni ki men sim paman men sim bom khoi kita baru balon ra khmat jing ki apostles balong ba kadon ka wi ka bental bi puli ktin ki jong blay long ba tang sudan hapo ka serngiu ke jong ki apostles kam tam ki serngiu jong Petrus kila yo khia ke jing pang kadkhot ka ba kalonong ka ba san na kadkhot ka ba khatsan pinyui kat ban ba shabar ya ki ba crow ha ki lintish nong bat ban bu ya ki ha ki palong bat ha ki khalti bat onda u Petrus u wan yai kan shuyoka watang ka sngie jong u halor ki banaki te utau pai ba na ki snong baro saudong ulay wan lang sa Jerusalem ya sa Jerusalem ki walam ya ki ba pangkro bat ki ba shitom da ki men sim bom khoi balapan khia yaki baro kata kadi ka kamba ka bala le ma ki apostles sutuna ba ngi puli ka ni kam ki apostles kadi ka ji thu khana ka ba ngi pdiang ya ka ba kadi jing ja ka bala deb ja kadi bi ba ngai kila deb mat ha ka jim jongki kadi bi apostles ki ya lenti pe kani ka jing ja shubom tangi ngaju per khating kumni larang don ka ma ka por jong Petrus nei mo la sing don ha pdeng ki jingpang ka ba jor
Let's say gini kebetulan ke jingpang, let's say cancer, kebetulan ke jingpang, let's say malaria, kebetulan let's say ke jingpang, let's say hati bejo ke jiap. Bara klemat ke Petrus uya lenti nang ta tang ha ka serungiu ke jong. Kiok kia ya ke jingpang. Kanu kolong ke pelasya dai. Kolong ke pelasya ke kitang hapo ka serungiu. Jong Petrus kila yok ya ke jing kia ke ki. Koi pat ke benta ke itu. Badan ru na preng jo ki bangai ya ki por ke mencuai ke badan ke jingpang. Ki bala da ki yok ban batang ya ka ni ke jain rumal jong pon lapan kia. Ya ke jingpang ke jong ki. Tang ki jain rumal. Mak yok priang ya ki jain rumal. Badan yon ra ki jain rumal ke jong ki. La duai nam ta ki jain rumal ne ki wan ra shi ka apostol ki duai halo jong ki. Haba ki ta ya ki ni ke rumar. Lapan kia ya ki jingpang ki jong ki. Ngalengok kini ki AK bro ki baja. Ndrei kini ko wai pan ngalengok kolong ba. Ublei ula bande ya ki kamba tak ada kini ke jingai ko kwat nra ha kini ke por kalong bangi kum ki bangai ha cross Yesu nei ni de bon long ki baslur ha ke jim ko jongi ka mana ka sungi pai ke kini ki apostol sadin kini ki ai ki boro ka baki ki lele ne ki synagogue she ki temple she ki synagogue kila rung she ki yeng kalau nong ka basyakmat na bipai kila rung ne ki we ki yeng she ki bangai kalau nong ka ar ka yathu halaka sngiru ki de ye skam ka we ki jingmot ha ka temple ha ba kila ki akpu ha ka yeng kila ya bam na ka jingkman bara ka jing so bek ka do not ka jongki ki de ro yo blay kata di bible ki yathu ki kendo ha ki yeng ki prabangai ki lai lang ne ki we ki yeng ba ya slak prabangai yak ki sngi ki ba menchwa. But happening jong kani ke jai lenti jong ke apostles long ba kila poi hagane ke benta ba kila don happening jong ni ke jingalang jong ni ke Jew ba happening jong ke kenhon jong ke Jew ke ke kenhon jong ke Sadusi ba don rong ba leng do happening jong ki long ba kani ke jingjar bi pule ke khot ba khanyo khmat pinyo i ba kat ba kila snow ya ke ba kini ke apostles kila le kani kalapin kiuing ya ke donut ke mensim ke joki nomor boleh kibrio bar ko kila pe ki apostles kibrio bar kila sedang ban be syaki kila sedang ban ibut yaki tak ada gini ginong ngelam nem joki jigong kai gini ke balaja ka jing pi hun ke sedang ban kiu ke donut jongki kila ing khong khat yang ta bat kum ta kila wat dong kum no ban te ban kum bat ban bu yakini ki syakli jong blay hapo jong ke yeng bendi lebi pule ke dekat ke ba ar puai tetes khmat wong dia haba kila smau ya kata kila rung chapo jong temple ladang susai per ba kila hikai ki apostol kila le hikai hapo ke temple dang sai perngap mudor hi ni mata ka mau ni kran ni kini kisingi ke mata ke ba shisha kasni kampat syai kila rung sa temple kila hikai yak ting jong blay pai kajing trang jong di bangit menchua banyo snow yak ting jong blay kajing trang jong gini ki brio banyo snow ban srap yak ting jong blay hadu kata wat men step dang step ngap ngite posnio arsin laisin nang posnio din step ngap dang sedang syai kasni mana mara gina kendit untuk kapor dang syai sngi dang syai ka beneng bon na preng jong khamtam kani ka pateng men pale ka pateng jong imei pa jong menchua mot kila ke marsen syai ka sun breng marsen sedang syai ka sun breng kini lai khir kat ba sun ba jing syai ka sun breng kat ba kani ka pateng mentapat marsen syai ka sun breng kani ka por kidang yo thiap ha Yang ani rang bang bhagat ya auto ko por takadaw ngira posnio buntli gijing posnio don kibang posnio artli lightly gijing posnio por kani ko por henry ka bang smooth nat kalong kini kibang nyai ka do no namar ka jing trang ka jongki banya slow ya ktin ka jong play baram tang maki henry kini ka apostles namar ka jing trang ka jongki banya yalap ya ktin ka jong play what men step rangap gidan ka sangap ya ktin jong play dang step rangap ka padang sedang syai ka step long bagi la don kita gibrio po joka temple giba up banya snow ya ktin ka jong play na ki apostles Henry ba utarang balung do. Lawan bat kita bat u kila ya khot lang ya dorbar bat ya kita men masan baro bat ya kun jonggi kun Israel bat kila ya pha sha yeng bendi ban walam no ya ki. Henry kita ki syakri ki bala wan kim shem ya kata ka yeng bendi bat haba kila lek pai kila ya thu kidong la kata ka yeng bendi shisha ngila shem bala khang scam bat kinong up ki yeng ha ki jingkang Henry haba kila la ple ngim shem ya no ru hapo ka jingja ka long ba la te la khom ya kini ki apostles bada bala te la khom ya ki ha ka por men met utrai ula pha ki angel ki jong u ban pelaj no ya ki na kata ka yeng bendi mdon bu kata wala don kinong up ru kita kinong up kim shum lo kata ru blay ula pelaj yaki step ka bubut
Adin malapha jengok iki la shem ba kini ki bri kim don chu apo yeng bendi kani kalon ra ka jing chep tiang rong ba leng do kani kala pen khiwin ya ka donut ka jongki ba hadu along ba ka khot bar nyol kuli ka dong ti haba kila walam iki adin kila shem iki kila walam iki hikmat jo ka dorbar baru ta rong ba leng do la kli ki dong ngila hukum scam ya pi manam hikai ya kani ka keteng ti hakmi kila pendap ya ka Jerusalem da ka hikai jongpi bat pi tmu ban pen ket hangi ka snam jong ni ubri komot kyong ba namara bangila khang ya pi ka absol banum lap shuo Henry pidang yalap pat ikini ki apo ya ka kerteng jong Jesus Christ minta ki ong ngin hap ban poi show put ban shim dia ka jingim ka jong pi kebut kasnam ka jong pi kan long halor jong i namar pi yalap ha ka kerteng jong Jesus Christ kata ka di ong gini ki brio Petrus ong kumno bang sutrat bahar krap ar kundai Petrus ong te Petrus bat ki apostols Mri tang Petrus marwai mong tu Petrus bat ki apostol kila ya thu berkila ong ngidei ban ko ngu yo blay kham tam ban ya ki brio ngidei ban ko ngu yo blay kham tam ban ya ki brio ki bang nge how cross isu ki ban long ki bang nge ki ba shlur ki bang nge ki ba shlur baleng ong ke don kam ha gni ka ko long nomor pi pe ki apostles let's see la day kum ka pateng jongi menta la sha set bendi la sha maham scam la sha la si la ai ki kim tien ki ba snow ma ki ba snow shur kai ki ba umbet chu ban yalap ya ka keteng jong Jesus Christ ngate bon na preng jongi le se au ngilap bane na kom ta le se ngi yalap na hari le se ngi thu shmong Jesus Christ hari ngin le sho ba pa re ki sunran yong em ngin yalap ha ba pa ngin kren ha ba pa ngin le ge ki ba pa na mar ki ong ngi ki tien ha to ka de yangi mo ban ko ngo yo blay ha to kam de mo yangi ban ko ngo yo blay ni ngin ko ngo yo breo kata di apostles ki bu ya jingkli henai ki ong bangi de ban ko ngo yo blay om de ban ko ngo yo breo ublay bo pa jeng ula penmi pat yo Jesus bola penyap dak bas dia ni uha uding ya uni ublay ula kentiu syak ti komon doktor di ki thu khana ka jung apostol pe hadu ka ni ka por haba kini ki breo kras dang ban shim ban maham be ki sa jisin ko ngin shim no ya ka jim ka jong pi Petros be ki apostol ki yang yong em ni nyuan man ko ngo yo blay But new blay do jo blay berapa ni pat yo Jesus hakmat jeng ki sadusi hakmat kini sadusi lagi berpersa omdan ke jeng pat hakmat jeng ki gong u Jesus bau blay ulapan mi pat na ke jeng kalau tik kuma yalak persa ya ka jeng ki jong ki apostles wat kata kini ki brio ki persa ya ke jeng pat jong Jesus Christ ki alap namar baka thim ka phang preng jong ki yalap jong ki kamdai tang Jesus belayap hanai Jesus ru ubla mi pat hapreng jong ki brio ki persa ban yalap ya ke kerteng jong Jesus bela mi pat apostol baru Petrus ki ya yalap ya Jesus ubla mi pat ka benda ka sedin ka suntunat Jesus kom ta kila kem kila khom yaki kila don ke jing thmu ban penchitom yaki ban penyap ru yaki bat ke jing bitar kala kiu lep haki dekat life henry haba kila snow yakani kila bitar lep buat ka jing bitar ka jongki kala jor hadu kata hadu kila don ke jing thmu ban penyap no yakini ki apostles bat kila thmu ban penyap no yaki henry aingo yo blay hapreng ju kita don we brew bakrau ba kerteng Gamaliel unong hikai jong upol uni Gamaliel loong ba unong hikai jong hukum ubala don buram ha preng jog ki pai ba bro mut botip hai hukum ba new brew lo yang ha preng jog ki sadusi ha preng jog ki jiu bro ibadan hang ta bod loong ki kum ni ko pi kirang ba Israel to sumar yala di sapang kini ki brew ayu ba pinle sumar bha so pinle ai kini ki brew ong Gamaliel suba bha so pinle ai ya kini ki brew u ya tho khana wong pai pikin mau nem ha ki sngi ki jong Theodas udah keren sarong yala dia baru long ma uwe ha la punya sok langkum ba saus ba kirang ba yau bala penyap no bat kita baru kat ki bala ko ngo yo la pen sakmano bat kim shim long ruem kini ki brew kila unu Theodas ula lum kat ba kini ki brew ki ba saus ba ngot da preng jongki ban lek banyelek persya kini ka sos kata ribu yo tu Gamaliel ni wong pio ki ba jaya ki Theodas ula do no bat kini ki briru lapen sakma preng joki la da pimpat kot tang kata wa sa ko kenuksa wong pai dokum jo ya kini ke jo kenuksa hadian nang ni lami so Judas bana Galilea Judas ran yung Jisu dai na po kasnong Iskariot Judas Iskariot magkadang kasnong kaba kumba arpulai miles na po Jerusalem kaba kerteng ke Iskariot takara ko Judas Iskariot uni Judas hang ni amde sunran Jisu ma henry hadian nang taw lo yatu uni Gamaliel wong don so we brio ba kerteng Judas ubana Galilea ha kita ke sni jonguru ka jingken ya ka hima barula ringno ya upai ba hadian jong uru ulayam no bari kita baro kibra kongo yu lapen sakmana uni Gamaliel wong wat yele kai bat kini ki brio ki jong play
wajah lekai bagi beri kujong belai. Kata dia buka melihat uang. Namar uang punya kena kenuksa. Jayu yo Judas. Jayu yo ni Judas napok kesenong Galilea. Mo ya ula penyap. Bari kita kipai bak lapun sakmano. Namar kita yang persya ya ki beri kujong belai. Kedekat kepala ibu pra kade bang asutanat. Kebu uang uni beri jong uni beri jong kini kijiu uang kene. Temen tang uang ya pi uang gamaliang. Tu kenran no na kini ki beri. Tu eno no ya ki. Nabalada kani kejinga sela. Lani kan ni ke jingle kalong na kibriu kan dam no ong gamaliang lada kan ni dei kan ni baro ka baki ki alap ka dei na kibriu kan dam no kan kut no kenum lai ban peteng serta kenum la ban penyak serta kan ni ke jing hikai ke jongki kan ni kan sa kut kan sa dam no an sa klat no ya ka kan sa do jaj no ka kan ti la balong kut bat kan dam no kan do jaj no rei wong lada ka dei pat ka bawan na ublei pinum la ban pendam no ya ka yo ba on sem ban ya pi kin nong ya le ya ublay kata di wong gamaliang kapong sultanat bang ni kapong scam bay gini kibriu gamaliang yang hapreng jongki kila temu ban pensitom gini ke apostles kila temu bat kadon ke donut ke runa hapreng jongki ongin penyap sendon niki gamaliang yang ngem wat le kumta lada kani kadai na kibriu lada kani kawantang na Petrus kawantang na gini ke apostles kawantang na gini ke senran Jesus Christ kan kut kan damno hendak lada kawan pat na ublay wat persyang banyelek persyak yok pilong kinong yelek persyak jong ublay kata di wong gamaliang But kini kibriu kile so yak ni ka sur na gamalial kile ko yo namar ki septieng ke kepala banja kumbala ja yo Judas na Galilea ki septieng ya kata but kumta kile le kuno kile sempat ya kini ki apostles but kile adong ya ki banyalap manam yalap syo ya kerteng jong Jesu but kile pelat no ya kini ki sunran lani kini ki apostles sa kata kapon thot basau kue kite kile ya mino nakmat kata ka dorbar kile ya kemen namar bala nyo yaki kibabit ban syaja burom na kabenta kata kekerteng kabang I bai du kentien dot kiba arpo sau puwe kibong ho kini ki sunran ki dong Jesus Christ ne kini ki apostles kile ya mino na kata dorbar kile ya no ha ka jingkemen pi perkat kile mino nang ta kile le ha ka jingkemen ke jong ki kam dai kila lat nya jing sempat kila de cha sempat ka jingkemen ke jong ki kam dai kila lat nya jing sempat Hanya kejing kemen kejong ki kelong ba kila yok banya syak sitom na ka benta ka kerteng kejong Kristus Yesu. Ka ba penen kam Yesu Lukas ni wong kila kemen namar ba kila so kemen na ka dono joki namar la nyo yaki ba kilong gi babet ban syak ja burom na ka benta ka kerteng kejong Yesu Kristus. Kadi ka ba pla ka ba mayan ba ban syak ja burom ban syak lebeng, ban syak pensitom, ban syak nyobeng, ban syak sempat kejing kemen. Kejing kemen yaki banget ya Kristus Yesu. Tak ada dekat ke besau ku ar wong. Halaka sniru, haka tempul baraki yeng kim why not banikai. Bat ban yatu kana ya Yesu ba ulong Kristus. Kini ki apostles, kini ke sultanat ba. Lada pi play jumut ya kini ke story. Play jumut ya kejing IT, play jumut ki ong ten perang ya ke commitment lani kejing len la dia jog ni ki sunan ki jong Jesus Christ kari ka sultanat hadu ta perkat hadu ko ni ka por ko ong mene la day la se ko mengi don ki ba khang yi ban pelong jeseng mo la se ngin karan no ngin wat chakoi ke jaka kini ki sunan ko ngin ya yalap yo cross Yesu wala da ka day bikin pencitom yangi wala da ka day bikin penyap yangi ngi kloy ban ya yalap yo cross Yesu namar ngimwan ban ko ngo yaki breu henring wan ban ko ngo yo blay takaraw habang ngile ikike ban pendon brom yo blay kay ko hikai u gamalel kolong ba kan mau yo kani ko way balada ka wan na blay num don malak ban khang ne da ka wan na breu kan kot no bakan sadam no num kan mau shu ya ka Kita nem baga jingit krostan. Nado kita ki sngi ke bemensua hadu mental. Namar Jesu laka kuma ong ka ke niki rekrau perkat ki ong kai u house nem sau bisi. Kamut tapi kenyo sau chu arfinyo dan pergi bang haun real. Temut la kenyo real arfinyo kamut long life nem kamut. Kalak bandai kum tau nem arfinyo lani nem arbo pra lani do life ADA bau Jesu la yap. La da kat ni kene ke jingit krostan ke la yai nanti da ke jingalam ko jong musim ko jong blai. Kila sedang ban penkut, kila sedang ban penduk pendam, mereka cenduk pendam. Nomor uga malel wong. Lada ka wan na ublay, pinam la ban penduk pendam ya ka. Lada ka day pan na ubrio, kan sakut no, kan sajak no, kin saklet no siapang jongka. Ki ba mi na ubrio hi kan kut no kilong tang sipor.
ne ki bo wan now blay kin ne jiunam bat kani ke jinge Kristan minta ara jasnem ke bangin sajam kala yai ne jiunom kada ko long ba nginge scam baka ne ka wan now blay kam dai ke bo wan now brio tingin ya pe ki south li ki jing kai ke bang yo na ka ne ka jinge tho khana ba ke ke bang kwa bangin kin mau kum ki bangai hau Christ Yesu ko ja kat ba ja long kat bolong tungin long ki Kristan ki bang ngai ki ba don ke jing shulur kaman sim ka baslur banya yalap banya kren syapang Christ Yesu kini kim kot ban shu yalap tang apo ka temple kim kot ban shu kai tang apo jo ka temple henrai halaki yeng kim why not ban kai ka kot basang buar long kim why shu ban kai ki yeng hab ki rung shi ki yeng ha ka we ki yeng jo kini ki bangai ha ki jo singi men shwa bar kun jo ki para ki ba jan bar jai ki ba kloi ban priang ya ki hab ki rung shi ki yeng ki jong ki kim sange shu kim why shu bani kai ya ka tin ki jong play bani kai chong jong Jesus Christ kum ta la pen sa preng ya ka gospel Christ Yesu da ka jing traisitom da ka jing minot ba da ka jing longslur jong ki sunran la ni ki apostle ki jong Christ Yesu southly ki jing kai ka bang yo nang ni ka jing kai ka baning kong ka dei ken mau yang ni ki bang how Christ Yesu ka kamram ka jong ka long baning kong ya ka dei ban ko ngo yo play ban ya ka bang ko ngo ya ki brio kata kade bu Petrus wong kata kade bu kisunran kile kila kloi ban ko ngo yo blay wala da kitep baka jinyap ka ap ya ki kloi ban ko ngo yo blay pit ye ka khot ka ba khat nyo khat pra wa da bala tep ya ki hayeng bandi wa da bala set ya ki hayeng bandi namar ba ki lap yo Christ Yesu ki kloi ban ko ngo yo blay ban ya ka ba ki sange ban ya lap sapang jong blay ta ka daw kade ki jing khot ya ngiru ki bange ya ki ni ki sim ta ka long ba to ngin long ki ba kloi ki ba ko ngo yo blay ban pen so bha yo blay ban ya ka bang pen so bha yo brio ka ba ka jing kai ka bang yo nang ni ka long wat nam shep tiang balai bang im den kam man shep tiang ka long namar ba u blay u don rang kat ba ni kim shep tiang ka khot ka ba khat pra ka thu la sat bandi ki ka khot ka ar pho la thu ba ki la lai no ni yang bandi ki klem shep tiang wala da la thap ki yang bandi ka long namar ba ki smo thu ba uta obadan hapo jong ki ukam kra ban uta obadan hapo jong perthei tak ada benda ka baar ka jing kai ka baar yang apa jing kum ki bangai hapdeng jong ka jim Kristan kum ki baslur wat namlong ki ba septieng namar ba ka jing septieng kali pai syakita ki brio ki bile persya ya ublay ka jing septieng kali pai syakita ki brio bile persya ublay ka jayu hadin begini ki apostles kim dan shu apo yeng bendi ka jing septieng ka caka ban ngat ki apostles ki septieng ka ngat ban ha urang ba leng do ka jing septieng ka ngat ban ha kini ki sadusi ka khot na kalunong ka ba khat ka kalunong ka san ka khot ka arpu sau ter pinyu i ka to te ha ba urang ba leng do ka temple be kita ki rang ba leng do ki le sngau kini ki tien kila sngau lengo lingan chapang jong ki ayu kini ka long ba le bi pe chedien ka khot ka ba live san ba hadin bu gamale la kran ni kini ki bring kila sngau septieng Chisian bangi yai badu blay ne ke jing septieng kam wan ber ki bangai ne ke jing septieng ka wan persha ya kita ki bom priang ya blay ya ke jim jong ki ka balai ki jing kai ka balai mu yo na ka story ka long ba phimla ban ya lek persha ya ki brio ki jong blay phimla ban ya lek persha ya ki brio ki jong blay le ni hawai kintien phimla ban ya lek persha ki bala jit ki jong blay ki apostles ki bala jit ki jong blay pi Utiodas upersang menilai persya Judas napo Galilea sedang menilai persya kini ki Sadusi ki badan hak ni kapor hapo Jerusalem ki badan hak ni kesnong ha Jerusalem ki sedang menilai persya kita ki wei pat ginong yalam niam jugi jiu ki temen besan ki rangba jong dorbar jong ki jiu ki sedang menilai persya handai phim la ban yelek persya ya ki breu ki jong blai kata kali ke khot ke balai pu pra do ke balai pu khandai do ye thu ya kata ke bu gamle luang thun mi leng jeng ye le persha ye kini ki breu ki jong blai namar ba kini ki bala jet ki jong blai na ko asu ban bu hlo ju kini kolong phila ban maham ye ki ban num yalap shu yo Christ Yesu handai mano pat ban sange ye ki ban yalap yo Christ Yesu phila ban maham shu maham ye ki maham kan ba maham handai mano pat ban sange ye ki ban yalap yo Christ Yesu ke ba khadu ke jingkai ke ba khadu kolong ba nyo ya ki baro bakalong ke jingkmen haba pimat ya ki jing sha shitom jong ke jingim nyo bakalong ke jingkmen haba pi sha shitom leng ba ke jingim ke ba pimat
Kani kadi ka sultanat bahana ke jing jong ke sunran lani na ke jingim jong ke apostles ki nyaw ke jing kemen wat hadin magila set bendi ki wat hadin mala sya sempat wat hadin kila mak ke jing wat hadin magila sya nyaw ben wat hadin mala nyaw ki kum kita ki badai ban sya ya ke jing sya shitom ne ke baki ki nyaw ke dai ki nyaw ba ke jing kemen bagi don metalem bagi ibet oblay bagi don metalem ka jing sya shitom ka kerteng ke jong Christ Yesu ke jing ketu yang ha bagi ngi kum jo kolong kum ke bangai ha Christ Yesu habangi ha kene ke jing ni deben long ke slur ke beningkong ha preng ke jing lenti kum kita ke slur wat kelat ya kene ke wei bangin susyane abai bat kongo ba oblay banum septieng ya ke jong ni ke perthai kabalai kolong wanum yelek persyapat ya ki breu ke jong blay bat ke besau ha preng jong kita ke barok ke jing lenti kenal menyo ya ke jing kemen ha bagi jing e ki wan kan ngut na preng ki bangek ha kini ki singi mentai ki balak menyo ke jing kemen ha bagi jing tenjuk ki wan kan ngut na preng jongi ki balak menyo ke jing kemen ha bagi jing e ki wan tengi kenduk ke jing e ha ke jim ke besimet pila ne menyo bagi ke jing kemen mangala ban mat lem ya ke jing e jong Christ Yesu ha bagi mat ke jing e la se ke jing jenjar ke jing tenjuk ha ke yeng ke sem ha ke jing tenjuk la se ke imlang ke salang la se ke jing tenjuk ya ke jing e Kristan ba pi syakri Christ Yesu kadang ki kep ki bala tenju shado upot ba pisau bamla shu ban yeng hatu pinyon em kata kada gijing kemen nam ta ke kerteng gijong utrai ba ublay unyo pi bepilong ki ibet ban yo bentalem kata gijing jenju gijing jenjar ke utrai umat kata kada ka jing hikai ka bang yo na kani bat ka yarap yengi kum ki bangai barbor kum kita ki Kristan lani ki bangai ki baslur ka yarap yengi barbor bang yo ba kada gijing kemen namar bang yo bentalem ro Christ Yesu kum ba ula syak shitom kum ba ula syak kumolo sha leben kum tangiru ni de ban ma de kini baro ga jim jungi na kani ga story na kani ji tho khana kani ga bala ja ya ga jim Kristan namar kani la tho do Lucas bi bru start lo le research kani wat bnia ya ka le ma ki research ki bubun ki jong ba hadin nang ta ba shem ya kani ga jing tho ba kalong ga bet ba hadin nang ta lo bu ya kani ga jing tho khana khnang ban long ga jing ai man sem ki Kristan ki bamenta mdai tang man shi tho kai ga bala ja hane ban long ga jing ai man sem ban long ga jing kai yang menta ba ngiri balong ki Kristan ki baslur lada kini ki senran kat ni gila mat mensua lada kini ki apostles kat ni gila syak shitom nam ta Christ Yesu hatu ga dai ni em bangi ki bangai ro ni haban syak shitom kum bagini ki syak andai nganong ipi kini ko wei yang ni kum ki bangai Christ Yesu menta ngi mat chu ma syak ki apostol ngi mat chu ma mat ki apostles tang kan det ro na ka ba ki mat ki apostol ngi mat ngi pat jilai sa yang mendi nam ta kerteng jong Jesus Christ Nging empat ke men step dang step perangap Malaysia mana ko make kini ki bangit men syua ko make ki apostles men syua ngim pale ita apostles ba kini ki bangit men syua kasngi kampat syai kila ya apa jong temple ban skat ya tin ki jong blai ngim pat ya tang kendiat ru ba ke bat ki mau jam ke kini ki sunran ko Christ Yesu ni ki apostles bat ki bangit men syua ki ya himpat mat wat ya kini ke jing syak keren ben ke markhmat ko begini ke syak lani ke jing syak khang ke jing warning ke jing maham barang wanam yalap show you Christ Yesu himpat mat ke mi kata nilai persang ban wat jaka ban yalap mau ban yalap pelong jing sing yalap kidan ki snong ki wong em pimla pelong jing sing yalap no hani la dan ke balang hani kamdan ke jing maham barang pimla ban yalap you Christ Yesu kamdan kum kata kamdan ke jing maham lani ke ban wan ban bat ya ke ti ki jat ban te ban khum ni ki kinjuri yangi empat day tang kendiat rung empat mat kumagi senran ki mat kumagi syakri jong Christ ki mat ane ke ma ba yo kumnur hakalawai ke bansawan haka pateng ke bansawan yang ikum ya lembaya kata kan ma wan pe ki apostles kala ya lembaya kane but habaro ke bagi ya nanti ke bang sultanat kolong bagi ong oh ngira kemen ke donot namar nginyo mau blay wibet yangi banginya syak jak burom naga benta ke kerteng ke jong Christ Yesu hatungi kloin em ban syak jak burom nam ta bang yalap yo Christ Yesu hatungi kloin em bangin syak jak burom ki brekin keren ben yang abri pi na ka benta bangi im nam ta kerteng jong Christ Yesu dan na preng jungi le kitang syaong oh pi ma pi le pi syele mo pi le smart pi le sting pi le mele ha tang kum ta rabun na preng jungi la bon ngila do bon ban syakri ublai dan ki bak tho ingi tang gawi kitinong oh pi le riuniam ha pim ju pep jing seng piale jing sang bai kidon buni ba kan tho ba bun ki pra bangai kila do men sim na tang taro mo kata ri ka men sim ko jongi henry ki apostles men chua ki ong kat banang kren ben ngi kata ngi nyo ba de ki jing kemen na ka benta ban shalem ya ga ni ka jing sha ka bo Christ Yesu la sha ba ban cha nyo ru ka jing ja burom na da ka kerteng ka jo pi kata ka di ka do not jongi bangai ka do not ka ba slur
kam kenran din wat hapding jong ki jing syak kan tho ka do not ka baslur kam kenran din wat hapding ki jing syak le ben ka do not ka baslur kam kenran din wat hapding ki kenjri ki bakhum ka do not ka baslur kam kenran din wat hapding jong kita ka yang bendi ka la bala set kut ki ka do not ka baslur kam kenran din wat haba ki don ki jing maham ki don ki jing penting put smi wat ba lani kata ki ong ka jing penting wat ban du ban khatno ya ka jing im joki nang ni na snapur thai kam don kun kata haba don ka don hot ko slor ta kada ko jing khot jong ni ka lenong shaki kam ka so nong ba san ki khot ka ba khat nyo tar hado ba sa ku a ka ki jing khot ingi ka banget menta ba tungin long kita ki banget ki ba slor na ka benta ka kerteng ka jong Christ Jesus to blai un kerku lama kini kijing ya puson kijong yes kam kan ai men siam ingi ba kum nong ide men long ki baslur ha kijing kijing ya melansi ha bang syakri ya Christ Jesus